Ningkong nga penpawi kajing sengongu ublay ubla pena yang nga panjang akan kajaka but nga pediang sengau hai pi way sya kan ka devotion kaba ka Good News TV kaju penyat ba kaju peni man la kapor nga pediang sengau hai pi baro ki bapet bat ki basngap ya kan ka devotion lemba kan ka Good News TV nga ai ku blay pi way hakateng try bat unong pun im jongi uji sukres haka jing im ba kajing yai lenti ke jongi haka ni ka slapot hey bun tang kijing yale ba kijing kijing jinjar haka jing im ba kajing yai lenti ki bawan pau haka jing im ke jongi kum ki eryong bat ki erlang thari ki yin ki sem ke jongi ki dan haka jing ya pat kijing ya pra kajing ya pat ling ka ba shel khay ka jia haki ni ki por ba ki singi ki ba menta paralok kumta nga kwa banya puson hakani kapor bakani ka step jong ka devotion ka kerpang ka lengkot kalong syapang ka eryong ka bangi baro ni tip bat ni yoi haka gospel ka jong Matius kalnong ka khat saw ka khot ka ba afsan hadu ka balai phuwei ka khot ka ba afsan hadu ka balai phuwei kani ka dei ka jingjia ka bau Jisu ulai thu kadai ka miracle zani ka kamba ka bakrau ka bau Jisu lale ha ka bau layat yala de halor ka duriau ladangi puli ya ka khot ka bakhat saw ya ka linong ka bakhat saw na du ka khot ka ba afsan ka ba afu ar hadu afsan ninyo I ba handre haman ha kata ka ling ladon hapleng ka duriau ya ka bala penki ya ka da kijing at pelun na bakal kalabe persyak kadkhot ka ba afsan ka ong te ka jing apmi ka basaw u Jisu la lej bola yat halor kata ka duriau haba ki sinran kila yo I yo u ba kila ong yo I yo u halor ka duriau kila sngo knyu ba kida ong ba kalong karngai te kila linyar na ba kila syeptin ndai Jisu kumne ula keren haki bola ong tolong slur mapi manga tu wat syeptin kai ka bangamut banbu akane kasni perlok ba ya pi baro bat yang kham tam kalong sapang karngai hapreng ki eryong ladang I puli kum to kum banga pen puli kini khot adu ka aku ar hadu afsan hadu ulai puai hadu ka ba arfunyo hadu ka lai puai nginyo I bau Jisu ki sinran ki chung u ki penlong u tangkum karngai perlok ba karngai kendiat sapang kani ka jingken tin rengai karngai kadai ka bapau kendit ka bakhlem da muddur karngai kadai kum ka balong kum ka serngeu ka bangin mi kendit bat jaksanu ngimtip bat karngai ka thawlu ya ka mensim ka belayap ka bawan pau omla ban pensisya hakani ka step jongani ka devotion habang kwa banyepet banyipusan sa pangkarngai hapadeng ki eryong habawan ke eryong hakikam ki jam ke jongi kawan ke jing bom yo isna ke jongi ki senran ki jong Jisu ki yo I bernget yo Jisu ki senran ki jong Jisu kim yo I bha nama ka kum ka Bible ka yathu lak ka jing jingai ka jong ki kalong kum basaw bak lai ne 100 kilometer gumta hapadeng ki jing artatin ki jong ki ong ya kitu kintin ki bang laban syam ha kadkhot ka ba arfun riu ngiyo I bagi senran kila khnyu kila syepting bat ki dalen nyaru ban yo I ya kata karngai ha ki jingkam ki jam ki jongi ki don ke unemployment crisis ka jing bombiang ka kam ka jam paralok ni don ka eryong ka ba bat ka ba kraw namar bangim yo I yo Jisu kum baulong ni pelong ya utang kum karngai kabangi penting ya lade habawan ka eryong ha kajing im simet ka jongi ni pen artatin ni septing bat ki pen telot ru ya kajing ya dei ka jongi kisenran ki jong Jisu kila septing ba kila artatin habaki yo I yo Jisu bau yat halo ka duriau bat ki pelong ya ukum karngai ka ba pen artatin ya kajing ya lenti ka jongki paralok bat prabangai be ki ba ipet ya kani ka devotion ki ba sngau ya kani ka snap ya kani ka devotion
Ngakot ya pi ba habawan kar ngai haka jingyat habawan ka eryong hapadang ka jingyat lenti ka jong pi simet pai so jisu u jisu om dei kar ngai ndre u dei u bashisha u dei u balak ban ya lambat ban betin lenti ya pi u ba ong kumbuki ong ki senran to long slur dei manga to wat sep tien ka habawan ka eryong haka jing im ka jongi haki yin kisem don ka jingya pai ling ka bashir kai ngimla ban len baka jingya pat ka jingya pra ki yin kisem ki jongi kalong ka ba khrau hakini ki pateng ki baminta kata ka ka eryong ka ba jia haki yin kisem ki jongi haka dekhot ka ba arfo pra nginyo i du Petrus ya thu bola ong ko try la da dei mame tu hukum yanga bat ngan wan same halor u Petrus habang layo isna yu Jisu u ngan let sa u bangan yahat lem kum bayat u Jisu halor kata ka Ndai ka basngaw ka bangipet haka Bible ngin i baw Petrus hi habala jur palat kata kal u Petrus siam na fokus lani siam na pet yu Jisu ula pet penman sa kadiang basya kamon ula pet penman sa pang ya kata ka eryong paralog bai chunga haka dukhot ka balai phau u Jisu habau u Petrus habau yo i ya kata ka eryong ka balsir khai hadu kata u penlong yo Jisu tangkum unong pet kai u kan penlong yo Jisu unong yarap bat haka si khalip mat ka bau Petrus u penlong yo Jisu tangkum unong pet kai ula jan sedang ban ngam jelop bat ula pertai tu kinti nak khot ka balai phau wong ko try tu pen im yanga ko try tu pen im yanga akan dikapor habaki ling habaki yin kisem ke jongi ki pati para kidan hapren ke jingkat alyang hakal yin kasem ke jongi kata kata ke eryong ka bashir khai ba ka bashir khai tam nring sya yangi bangin yo i yo Jisu bangin penlong yo ukum unong yarap kum unong pekai habaki eryong ki wan haka jing im simet ka jongi haka jing lenti ka jongi kidon u Petrus hapa den ka jing lenti ka jong u lese ula de bala experience na ni bala syampang hadu kata banong maji habang maji kamu mod utu nong king ya kaling hapa den ka jing lenti ka jong u kumunong tong dok ha u Petrus de ula long bala experience ha lese ula mahat sibon ki jing ki eryong ulit si ulamat si bon ki Ndrei haka pedeng kum kata ka eryong u Petrus u pet siu Jisu tangkum urngai kumbalong lem ki we ki senran u Jisu tu ong haka khot ka balai phau we ong ame u baret ka jinget balai mesngau artatien Hapadang ki eryong ki babon u Jisu penpau yang i bangi dei bandon ka jinget ka baklan ka jinget ka bakrau ka jinget ka penskem ka ba atatien kumta hakan ka step hi ka devotion ka banga kuha banya pusan lang ba banginya pai lang banginya pet lang kalong ya kani ki yakini ki kintin ki bakini ki senran ki jong Jisu ki pet sa utang kum karngai paralok bat prabangit pa i lese haka jing lenti ka jongi ko mga ong mene sa kaman nidon hapren ka jing ki palo ki babun ki duriaw nidon hapren ka jing ki eryong ki basyar kay haka jing im ka jongi kabamangingim tip ndai kamama pi tip haka jing lenti ka jong pi simet Kajing khot akan ka devotion kalong bangin penlong yu Jisu karngai ndringin penlong ya utaw unong yarap ngin penlong ya utaw papen kraw ya kajinget kajongi ngin penlong yu Jisu tangkum unong pekai ngin penlong ya unong yarap ujongi lada kajinget kajongi ka kraw u Jisu jendela ong ya kisen komba ong ya kisen ran api kibarit kajinget Ndrega ngin pendu no ya kajing artatin ka jongi bat ngin pai siu Jisu paralog ba i ka fokus ka jongi ka jing pet kmi ka jongi kalong bai tang siya ka persya u Jisu ba habang i pet siya persya jong u
ki eryong, ki erlang thari, ki jing e, ki jing yale, ki babon, kin du, kin dam, na, ka jing im, ka jing yale linti ka jongi. Kumta sa sisin pat, ngapen ken mau ka ni kapor, bau Jisu, udai, unong yarap. Bat habawan ki eryong, ki erlang thari, ki babon, ha ka jing im ka jongi. In ken mau, bau try jongi, ulak ban penjai-jai te, ya kita. Bat utrai jongi ulak ban yat wat haka duriau ka balaki palo. Kumta to ai baka ni ka devotion haka ni ka step. Ngin bu bat ngin fokus yu Jisu. Bat ngin numpen ya tang ko murungai. Shua bangan penkut ya ka ni ka devotion. Nga sa sisin pat nga ai ko blay pi way. Bat nakwa ifi bangin lang hoble ke jing duai bangin duai wat hapren ke jing e ke jongi ngin duai wat hapren ke jing ale ke jongi ngin duai ba ngin yo mat ya kabor ke jong ble tong ngin duai ko pa jongi ba hapneng se sisi ngawan bandem mahmat islak jat ki bakhut ki jong me ya kaban aingu e try na kabentakan ni kasngi ka bakrao Laban aingu try na kabentakan ni kasngi ka kerpang ya ka bamela syak ya syakri jong me ban sam ban puson ya ka lengkot na kabentakan ni tin ka bakhut ya jong me try ai baki ki bami ki bagi yo snow ki bagi pen kin yo try ya ka buram ka jong me try ai bo sembah bola bet akan ni kapor usembah ubo mingin bet akan ni kapor unong usembah try ubayai puson ubayai mensim ya ka giwe ki badon apa den kejinyale try Jisu ba ni ka porthai ka ba shisha ka porthai ka badap da kejinyale ka porthai ka badap da kejing jenjar ndre ladang ipelong ya metang ku murungai ka jing ka jongi kalong leno ladang ipelong ya metang ku murungai ka pentelot ka pen atatin ya ka jing ka jongi syak yang try bangin pelong ya metang unong pekai ndringin pelong ya me unong yarap bat unong beten denti lada medon hasndak jongi gi ban ya le persyapat ngi try siamil ka jong ka buram sa sisin pan ken mawi way bandami akan inami na kan ka devotion ka step ka jongi ngin mi rengkat bat ki jingkel ku blay ki jong me ngin mi rengkat bat ki jing beten lenti ki jong me da ki ti blay ki jong me ngau to ngap ki jing duai ki jong ni ye pen pau ya la ka jong ka buram blay ki jong me ha ka teng drive unong pen em jong Jesus Christ amen u blay na ka benta ka buram jong amen